sha Mawlai. Hangne dang step naduh 4 baje la don dukan sha. Briew kiba leit bylla, ki khynnah samla kiba beh trei dang step, ki beh trei 6 baje. Ka la pynsuk shibun namar ba ki la ïoh ban dih sha shuwa hangne. Hadien ba ki la wan ban dih sha hangne, te ki la ïa beh sha ki kam ki jingtrei ki jong ki. Katno ka long kaba itynnad, i khiah krad ban ïohi ba dang step ki la ïa mih ban leit sha la ki jong ki jingbylla. Hynrei ha jaka ba ngi sah ma ngi 9 baje ruh ym pat plie dukan. Te mynta ka step pat ba nga wan ban ïaid kai shane. Dang katta por la ïoh sha, la ïoh jadoh. Sngew best, sngew fresh bha ka met. Te sha ki dong ki jaka ba phi sah ma phi kiba ju peit ïa ki video ha kane ka channel jong nga, ngam tip ba phi ïa step ne phi ïa slem ne. Hynrei ha dong jong ngi te plie dukan 9 baje. Hooid, kiba leit trei, ki leit dang step, ki don kiba la mih trei 2 baje, kiba leit ot doh sniang, sha thie sha jan marten. Ki don kiba ïa sah marjan lang bad ngi. Kumtu 2 baje, 2 baje shiteng ki la ïa mih ban leit trei. Hynrei lait na kiba trei hangthie ka mut kin khie beit 9 baje. Te ka jingkhie slem na jingthiah nga sngew ba ka long kaei kaei kaba ym sngewtynnat. Best beit ba khie dang step kumne ban ïoh ïaid kai. Lada ngi trei kam ruh mynstep ka dang pyngngad, ka mut sngew dep kam kloi. Tang ba ym lah leh ei ei, ha la ki kam te mo. Namar ba kiba shong dukan ha dong jong ngi ki dang khang dukan haduh 12 baje. Lada ym don kiba shong dukan ruh kan kynjah namar balei. Haba shisien ka la don kawei ka jingjia ha kaba nga la pynïeng ïa ka kali hapoh surok. Namar ha ka jaka ba sah ma ngi ym shym la don parking. Te nga la pynïeng ïa ka kali hapoh surok. Bad mar shen dep khang dukan ki nongshong dukan. Kumtu ha ka por 2 baje, 3 baje ki la wan ki nongtuh bad ki la prong tuh ïa ka kali jong nga da kaba ki kyndang napoh jingkhang. Bad ki la tuh noh ïa ka tiep kali. Ym dei tang ba ki shu tuh beit tang ïa ka tiep kali, hynrei ki la ot lyngkhot lyngkhai lut ïa ki wayar. Ïoh lehse ki dei ki nongtuh ki bym pat da mlien bha tharai, kim pat nang naei ban law naei ban ïu. Ki la shu kyndang, ki la shu pajut. Bad katu ka dashboard ka la pait lut. Te kaba bha hi ba ki don kiba khang dukan miet kan long safe ïa ki kali kiba pynïeng ha surok namar hangtei ha dong ba sah ma ngi hapoh Suna Hill, hangtu jan veterinary, ki kali ki ïa pynïeng surok surok. Te dam don lei sa kitu ki dukan kiba khang miet. Ka mut ba ki nongtuh ki la ïoh kabu bha ban tuh. Hynrei nga ai pat ka jingïaroh ïa ka HYC kaba la mih madan ban ïakhun pyrshah ïa u drugs, ha kaba ngi la ju ïohi ha ki lad pathai khubor ba ki la kem ïa ki nongdih drugs, ki nongdih drugs. Bad ka jingleh jong ka HYC ka la pynduna shibun ïa ka jingtuh jingthim, ïa ka jinglute. Namar ka don shisien ka jingjia kaba mynsngi mynshai ha ka por kumba 1 baje shiteng lane 2 baje kumtu. Hapoh Them Umsohsun, arngut ki briew ki la bat jubor ïa kawei ka local taxi ha kaba ki la ïohi ba ki briew kiba nabar ki la wan ban wan shangkai sha Shillong, hynrei Mar shu ïohi ba ki rung hapoh kali, ki la beh ïa kata ka kali bad ki la bat ïa kata ka kali hapdeng surok. Ngi da ka jingbym tip ei ei, ngi shu ïohi ba ki bat ïa ka kali hapdeng surok. Hadien nangta ki la knieh, ki la sei ïa ki pisa. Te na ka liang jong ki briew kiba ïohi ïa kata ki la shu long kyndit, ki khlem lait shuh ban ong ei ei. Kumto kumba 3 minit 4 minit kata ka jingbat jong kita ki nongtuh ïa kata ka kali. Te ki la shim lut ïa ki pisa jong kita ki briew kiba wan nabar bad kita ki nongtuh ki la phet noh. Te ngin ong kumno? Namar ba ka shu long kyndit kyndit ba ngin bat ruh ngim pat poi pyrkhat ïoh lehse ka don kaei kaei ka jingïadei jong ki. Hynrei hadien ba kita ki nongtuh ki la phet, kita ki briew ki ong ba ngim ithuh ïa kita. Hynrei kita ki briew ki la phet noh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih lada ka jia ha kato ka rukom. Hynrei lyngba jong ka jingmih ka HYC ka la pynduna shibun ïa ki jingtuh jingthim. Ka la pynduna shibun ïa ki jinglute. Te nga sngew ban ai ka jingïaroh shikatdei eh ïa ka HYC, kaba ka la leh ïa kaei kaei ka kam kaba bha tam. Bad sa khyndiat nga kwah ruh ban ong, halor ka jingkyndang jong ka HYC ïa ki briew kiba sah be-aiñ hapoh Lum Survey. Ngi i ba ka don jingmyntoi. Ngim shym la bisni, ngim shym la bisni, ngim shym la bihuiñ ïa ki briew kiba sah hapoh Lum Survey. Hynrei ngi i pat ba shibun ki jingsniew kiba mih na katei ka jaka. Te na kata ka daw ba naduh ka por ba ka HYC ka la leh ïa katu ka kam kaba radbah ban kyndang noh ïa ki briew kiba sah be-aiñ ha katu ka jaka. Te shibun ki briew kiba die drugs lane kiba mih jingsniew na katu ka jaka ngi i ba ka la duna. Hynrei ki dang don hi katto katne, hynrei kim shlan shuh pat ban die pathar lane ban die open ïa ki drugs kiba dei ki jingsniew. Te ngi sngewtynnat shibun eh ïa ka HYC halor kane. Te paralok, nga sngew ba ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïoh ban ïakren ha kane ka step kaba mynta. Wat la kam da dei than ka mat kaba kongsan, hynrei da ka jingsngewpyngngad, da ka jingsngewkylluid ka jabieng, da ka jingsngewkmen ka mynsiem ban ïoh lyer step. Te nga la kum kren ha kaei kaei bad kino kino ki bynta ha kiba ïadei bad ka imlang sahlang. Te ngi ngeit bun na pdeng jong phi ruh ki paralok, phin ym kynthoh ïa kane ka jingkren jong nga, hynrei phin sngewtynnat namar ba nga kren ïa kaei kaei ka jingïohi jong nga ïa ka jingshisha. Uno uno u briew ruh u don ka hok ban kren ïa ka jingshisha, ngin ym lah ban khang. Hynrei ym dei pat ba kan ktah mat ïong ïano ïano. Namar ngi don ka hok ban ngin kren khlem da pynmong ïano ïano. Kata ka dei ka jingshisha ha ka jingsngew ka jong nga. Ban kren ïa kaei kaei kaba lah ban pynmong ïa kiwei pat, te kata ka long kaba la ktah ïa kiwei, te ngim sngew don hok shuh. Hynrei haba ngi kren pat ïa kaei kaei kaba lah ban tei ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngi sngew ba ngi dei ban kren. Ngim dei ban shu pun tang ha lade, lada ngi ïohsngew, lada ngi ïohi ïa kaei kaei kaba sniew, khamtam ngi dei ban kren khnang ba kiba leh ïa kita ki kam sniew kin lait bad ba kin phai pat sha kata ka lynti kaba bha. Te paralok, bad ka ïaid artat te nga la thait, te ngin sa ïakynduh biang sa shisien ha kiwei pat ki live video jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.